lyngba u Erling Haaland jop ka Man City ha ka English Premier League. Thep hat-trick u Harry Kane ha ka Bundesliga, shah rem ka Liverpool bad jop ka Manchester United ha ka English Premier League. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingïalehkai ha ka English Premier League, hapdeng ka Man City pyrshah ïa ka Brentford. Ha kane ka jingïalehkai, lyngba u Erling Haaland ka Man City ka la lah ban pynlem ïa ka Brentford da 2 la 1 kol. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Brentford kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba nyngkong lyngba u Wissa. Hynrei ka Man City ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Erling Haaland ha ka minit kaba 19. Bad dei ha ka minit kaba 32, sa shisien u Erling Haaland u la ïoh biang ban thep kol na ka bynta ka Man City. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, lyngba u Erling Haaland ka Man City ka la lah ban pynlem ïa ka Brentford da 2 la 1 kol ha kane ka jingïalehkai. Haba phai pat sha ka jingïalehkai hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Nottingham Forest. Ha kane ka jingïalehkai, ka Liverpool ka la shah rem ha khmat ka Nottingham Forest da 1 kol la 0. Ha kane ka jingïalehkai, naduh ba sdang haduh ban da kut ka kylla step, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Nottingham Forest ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 72 lyngba u Hudson-Odoi. Bad lyngba kane ka kol jong u, ka Nottingham Forest ka la lah ban pynlem ïa ka Liverpool da 1 kol la 0 ha kane ka jingïalehkai. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha ka English Premier League, kata hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Southampton. Ha kane ka jingïalehkai, ka Manchester United ka la lah ban pynlem ïa ka Southampton haduh da 3 la 0 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka Manchester United la ïoh ban thep lyngba u De Ligt ha ka minit kaba 35, lyngba u Rashford ha ka minit kaba 41, bad lyngba u Garnacho hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 96+6. Katba ka jingïalehkai ha ka Bundesliga hapdeng ka Bayern Munich pyrshah ïa ka Holstein Kiel. Ha kane ka jingïalehkai, ka Bayern Munich ka la lah ban pynlem ïa ka Holstein haduh da 6 la 1 kol. Bad u Harry Kane u la ïoh ban thep da ka hat-trick ha kane ka jingïalehkai. Ïa ki kol na ka bynta ka Bayern Munich la ïoh ban thep lyngba u Musiala dang ha ka minit kaba nyngkong, lyngba u Harry Kane ha ka minit kaba 7, ka minit kaba 43 bad ka minit kaba 96+1. Bad lyngba ka own goal, lyngba ka jingbakla thep hi u Rembek ha ka minit kaba 13, bad lyngba u Olise ha ka minit kaba 65. Bad ïa ka shi kol jong ka Holstein la ïoh ban thep lyngba u Djokovic ha ka minit kaba 82. Kumta haba kut ka jingïalehkai, ka Bayern Munich ka la lah ban pynlem kput ïa ka Holstein haduh da 6 la 1 kol ha kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.